lei si simpat ipi bro step masuk komen ipi bro kiba page bahaya kan ka YouTube channel jonga badan do todong bat ipi kiba persyak bahaya kan ke YouTube channel jonga badan do todong ti mentaka step kadai ka jingpuli na ka kitab jung sirang ti nakal nong ka sipau kadekot ka ba nangkong hadu kadekot ka ba lifeway ti shua bangan puli ya kani ya ka ka ba ka jingle ka jingkam hakani ka jela jungi bar aka imlang salang ka jungi ti namar ba menta kipur ngan ong ipi palajan artat ki ka election shua bangin jet ikinong tawan shua bangin jet ikinong senchar ngide ban perkhat i simet ngide ban sngotho i simet namar ba kamde kumba jule baro isi kata bansu perkhat lani bansu ya biet ya nori ya no da kaba kinsu kita ki dalal mo kita ki brio kiba pendro ya no sngotik kumba ki ai stiket maki ya kajing bhala ne kajing snio jongno tingangan ong ipi long tik kumba yangi lariam bangi ngat kita kijing riam jongki kamut long lada ki kinget kamut ngingin yang lang lada ki kinno syariat ngingin ya no lang lada ki kinno hakrem kinrung hakrem kamut ngin ya rung lang lada ngin ngam hakti kamut ngin yang ngam lang hendrai ngangan ong ipi ngide perkhat i simet uno ubrio uba pi sngotu sngap na ka kran ka khana bat lada pi bakla banjit ngan ong ipi long tik kum ka kantei ka bakit khunre tang subakla banjit lakit khunre tang kata ti deina kata kadau ngan ong ipi tolong no ki bastat tolong ki ba perkhan tolong ki ba puson namar ba yaunong sensyar hi borobor ngide ban nang ban jiet dane menang ban pet ude ban long ubrio ubala pura bha haka perkhat ka perdan haka puli puthi bat haka jingi tiplem ubadon ka jingi tiplem bat ubadon ru kabor jing sempang ubakhra perkhat mdei ba ngingin sujiet tang da ki rong ba suj rong na jrong henrei mentalada pi mano bakwa ban le thok mo pi ong bet ba nga thiet ya ki suki plastik ki bastem sibet chipang uta ubre ubathok pan ula pha hano ban airong un ong no airong ya ketok suki plastik mo ano da kabasa te hendrei ada pi pede ha ka jing sida pila dep ya thu akibrio bakalong kabastem handre uta ubrio bathok padeu ailong ului airong no dakabasaw nda pilawan pin sasa langno te de na kata kadau de banlong basian na ladehi de banlong ubastat na ladehi omde ban suya bot teneng ya kani karong ba kumba hakipor election hakani ke jela jungi se ong bet oh kali satai kemut ujongi kali satu ujongi kat ba fisngat belajar lupa ujungi kamut kata kade ka khana ham saya jong kita kibriu bakwa nam kwa buram khnang ba kita kinong ki MLA jongki kin itu nongkong ki kum ki leader kade kata ka jengkwa jongki handrei kim simla perkhat pan ba kata ka buj sianti jongki ban pengop yanori yano phausi ngi khlemyo pat ya kasenchar khadar ka bakhut pasuba ban ngim simla yo ru ya kita kinong senchar kiba peniat pet ye renti ya ki kam ki jam ti yo ngisa lengo ndalakut ke election pat ngisa sedang ban le drama ban ki hamadan thma si hamadan thma ti de na kata kadau ngan ong yipi ki paj ba baro jong ki khun ka briu nyu trap ha kani ka briu nyu trap to sngap to perkhat to puson ngakarpat ngaduai na ka benta ka jongi baro hakmat jong ublei terkendat hakmat jong ki brio nganom le ran ban pau ba ngikwa
ya ka sensyar ka khadar ka bakhuj basuba nang ni sakmat namar ba ngilayu i ba ka sensyar ka khadar hang ni kamlong ko bajat bet renti deina kata kadau ba ki paj ba baro ngi kwa ya kinong sensyar ki ba penjat bet ki kam bat ki ba pet bajingo ki kam ki ba penjat bet renti banom don kata ka jing thut haka imlang kasalang banom don kata ka jing klumar haka imlang salang kata ka de jing kwa jung babun balang Henry wal ada babun kim laj ban kran wal ada babun ki leran ban penpa be kata Henry ngan yai kran si yai kran ngan yai kran si yai kran lada bon ki ba isi bon ki ba dom bon ki ba bitar Henry ngam singawi namar balai ngaru ngadon ka hok bangan penpau ti deina kata kadau habang ngakwa ban penpau ngamla apan klem da pulie ya ka Bible klem da pulie ya ktien ublei namar ba bunsien hi bangi ngi dan hang ni asla pertei ngimla ban klet yo ublei dalilei namar ngi wan long brio kani ka pertei lang ba ka baha ka banta ka jong ublei trekanrat ubala ai ngi ka baha ka banta bangin em hang ni asla pertei ming kamai ka hok kasikan tien kat kum ka hukum ka jong ublei kumta nakapor sa kapor ngai pan sngotu Henry hang ni ngan ong yi phi ki shun ki dom ki bitar ban balei ngam tip ti tang ublei batip ti dena takadau ba kam syam la penduk man sim yanga bat kam syam la don hiru kano ka ba pen sngosi ya ka masim jonga wal lada kini ki brio ki kran ben lani ki ben alda ki kano Henry nganang yai scam penban ha ublei terkendat nganang yai scam penban ha ka Bible nganang yai scam penban ha ki kam ki jam da ka ba ngangu ngadem ya ublei bat ngaduai ngapirat ba ublei unsngap unsngeu unlong kani ke jing duai ke jing kerpat kan long ke jing ubi kamat jung ublei terkendat deina kata kata ba ngamla ban i ke Bible na kapor sa kapor ti menta ngan pulino na kal nong ka ba sipau naka kitab yung sirak ka dekot ka banongkong hadu ka balai fuai tong ini perkhat ini puson tong ini skap hinala dia mat ini perkhat hala ka mensim ti hala ka jingmut yung perkhat jungi hala ka donut ka jungi unong sensyar ubastat upensan penrangba elaki brio ban ka jing peniat kam ubasian kan renti kumbalong unong bisyar kumtaru kinongkit kam jung u kumbalong unong sensyar kumtaru kitrais nong baro usiem ubapathar un penjot yalaki kun ki hajar Henry kasinong kanroy habadon kinong yalam ki basyalak kajing peniat ya ka khandau ka dei hakikti utrai bat untung da ubriu ubayade katkum kajuk kajing le jong ubriu kasyong hakikti jong utrai bat upenkup da ka burom ya u upenkup da ka burom jong u ya u nong thawan kapap kajing sarong wat judom ya upara marjan haba ule bomdei bat wat juli ha ka jing ingkong ya ka jing hangamei la isi da utrai bat da kibrio bat ya ka jing le bomhok baro ar ki ijli ka bor sensyar hima ka ya na wei na ka wei sha ka wei kari ka bor sensyar hima ka ya na ka wei sha ka wei kari namar ka jing bomhok ka jing hangamei bat kaspa ya eite uta ubalong tang ka khandeu bat utpei ula ban sarong wat haba udang im kisnir jong u kiring swai kajing pang kabakerni ka penduk buj ya unong ai dawai dang menta kasngi usiem lasai layap anda ubri uyam uyo pateng da kinyang kersi da kimrat khlau bat ki ksan haba ubri usdang ban sarong ui no ya utrai kumbalong ha kani ke jela jungi kumbalong kani ke jela jungi ti kani kadi kajing yu i jonga ha ki comments ha kani ke YouTube so jonga mo ha kajing perkhat bar kajing sngutu jonga ba hang ni hi kapen i ba ki klet yo ble trekenra ti de na kata kadau hang ni la tho ba haba ubri usdang ban sarong ui no ya utrai bat ka donut jong u kalendet bak nala unong thau kajing sedang jong kajing sarong kalong kapap bat ubriu ubas no haka ukerni tang kakamsi
Namar kata utrai ula pha ki jingpen saja ki bajur halor jongki hadu bakindal ko pom. Utrai ula pentung baji ya ka khet jongki nong sensar. Ban ula pensyong daki bapo haki jaka jongki. Utrai ula jenrat ya ki thiet jongki hima. Bat ula thung daki basngaurit haka jaka jongki. Utrai ula pelim yaki hima, bat ula penjot yaki hadu bandamadan saka kendau yaki kartu katni ula penjot hadu ba om sa shu wat ka kerteng jongki haka kendau yaka jing sarong om syamla thau na ka bantaki brio ne yaka jing dakat na ka bantaki tu kibala kha sya perthei hangni la tho namar yaka jing sarong om syamla thau na ka bantaki brio ne ka jing dakat na ka bantaki tu kibala kha sya perthei klam ublei uklam pha yaki banle kumta henrei hakani ka jaka ki kran borobor bun da ka jing sarong ban ki ben ki kanno pat yaki brio ki bayat bet ki batrei bet de na ta kadau kalong thik da khongpong ya ka jing sngeu jongki bat ya ka e ka jing perkhat ka jonga henrei balei ngam sngap ya ki jing kran ki jing comments jongki namar ngatip ba kata baro kadehi kajing sya elam bakla hakinong elam jongki hakinong hikai jongki ti ngamla bandi ei ti kata kalong bet hakabor ko jong ublehi ti ai baki le yakanu kanu ki kran yakanu kanu kamsno angangan ong ipi namar balei nganget skam betang ha ublei ngai mani ka bible dakaba akran ya kajing sisa ban ali ya kajing sisa ubas ngausi ubadom ubabitar ai un perkhat hi haladi namar ba man ka ba phi le phi kam kamut kipen i bet ya kata kajing sngau biang naladi ki perkhat bet ba ublei umyu i kamut kin le halakamon henrei mentangan ong i phi ba kai baro ka ba phi ale ekam baro sikata henrei ublei unsawan hi menta bat kai ka ba phin sayu i nangne bien pabin kaba ublei terkanrat ursalia henrei phim simla sngotu kani kade ke jingle kaba sisa namar hakipor mansua kibun kibathok basyukor mo ki ong ba haus nem ar hajar kan waino ka perthei henrei kam simla wai ti hadien nang to ndal awan sa corona kibun penban kinong yelam bakla ber kinong sim kabu deina kata katau ba ublei terkanrat menta ula bitar bat upun is ndon de kikam ndapen i de kikam nang ni sekman barkhoj in yas ngotu hi halade lade namar ngan ong ipi phik ba page bhai ka youtube channel jonga tolong ki balakhre namar ba yalade ada pide kinong kendong rap riang namar ba ndal akut ke election hadien juga election balai banga keren daka ketien lajong ngamla ban keren daka ketien jongno handrei ublei terkenrat udon bat kani gejaj rio jar ki bas ngam bat ki ba pediang daka mon skobha to ngin yarap yariang to ngin yarap yariang namar ya ke baro ke ba nadu usnam arjar khatra ngala jukren ya kata ba ngidi ban rap no handrei ngam simlayu olat namar bang aduna kamai ti kawan sisa kawaran ti deina kata kata ba ngaken tulang ya pi baro ba ngidei ban rap ban riang ngidei ban ri laki jingri jingdop ngidei ban trei sitom amdei daka ba ngiabe ekene karong ngan ong ipi kabama wal da bunsin ngaru ngam kuatan bangan im hasilong handrei ngan le kumno kakam ka jampan klem kamai kaji ku umlong namar ba ngala trei satel aslam tide na katakadaw ba nga kentu yipi kinong kendong yipi ki ba sa sanong kendong kumbasa mangamo bangin yarap yaryang ban ngin laki jingri jingdup namar yo kawan kumno kawaran lani yo kawan kumno kajing kerdu bam kerdu di kamot kalong kaba ya kejela jungi tinggi di ban sian hi simet handreng kentu ban ajing mut ipi ban long kiba sian la di simet na kenang ba kikun kikti kinom yap ja kinom yap tangan ti tungin long kiba sian
ka buram ka basisha kani naka dekhot ka bakat khandai ka ka jat ka babet ban yok buram ka jat ban riu ka jat ka ba dei ban yok buram kito ki batieng buram yok trai ka ka jat ka bom dawa ban yok buram ka jat ban riu ka jat ka bom dawa ban yok buram kito ki bapen ken ya ki hukum hapdeng sipara ubalong nong yalam udawa ban yok buram bat kito ki batieng buram ya utrai ki dawa ban yok buram hakmat jong ka buram jong ki riu bha ki bahe kerdan bat ki badung ka dei ka jing tieng buram ya utrai kamlong ka badei ban iben ya uriu dop uba pro jabieng lamni kalong ka basyong nia ban ai buram ya uriu sniu uriu dan buram unong bisar bat unong sensar kinyo la ka buram hendrei omdon uwei naki uba kham khrau ban ya ubriu uba tieng buram ya utrai kiriu lait lut kin trei kam hapo usakri ubastan bat uriu sngautho un khunyum ei wat jupen pau ko yala ka jing start haba phi trei kam ne wat jupen khrau yala dia haba phi kerdu lada ubriu ubatrei la ka kam bat udap pahu pahai bat ya ubasang kaleng ban kop klem bam ko khun tole antar haba piyaro yala dia bat to wat buram yala dia tangkat ba phi song hop mano ban penksan ya ubriu uba penrem yala dia mano ban penksan ya ubriu uba penrem yala dia hi ne mano ban buram ya ubriu uba penja buram yala ka jing im ya ubaduk la ai buram namar ba udon jingnang jingtip kumba ya u badon spa la buram namar ba udon spa lada la ai buram ya ha ubaduk lada la ai buram ha ubaduk kat no lilei lada rubha bat lada ubriu uja buram habadon spa kat no lilei lada uduk ti kani ka ketian ublei asngungu ya ublei ti ka ka ba pi yosngau manta ka step na kani ka jingpuli na kitab yung sirak na kalenong ka ba sipo ka dukot ka banang kong hadu lai puai tung in perkhat in puson hian haladia kabha lada pidon marwei halayeng lasem pinsiam bat pinpuli kanangla ba pi puli khandiat bat sngauthu sibun bania ka ba puli sibun sngauthu pat khandiat ti kani kalong kajing ai jingmut jongai phi ti baro kiba perkhat bat kiba sngauthu lani kiba yo jingmuto ina kani ka YouTube channel jonga ti like share subscribe to ai ba ubli terkendat unda undri unsumar sukir biang ya kamai kaji ka trei ka ta ka jonga jongpi nak bentar ka jingko jingkia ka jingi i jing teli yui pe yui ti kublai step ifi bro step usuk men